Ka kinhun ki kontraktor ka jala po kalama jong ko all megilia Contractor and Supplier Association kila karpat ek sarkar bakan board no ek nuksa wala shim dak sarkar Assam bat ka Central Public Work Department ka bakhan batha shu ek kontraktor ban penthama ek kot kisla ki bede bat ki kam ka bakitrai ha bakran bat president ka kinhun ba gilbat lalu lo ong bang ila kentu ek sarkar jala ban ekran bat ki chief judge kita ba pher khnang bakin perla iki nak baki lek penthama ek kot kisla ki bede bat ka kam kontrak ki jongki Hakini kisingi berdep ni lah yo panai ka jingtho lengba ka jingtho sha ki secretary jok prudi lengba ki chief engineer ila pak kopi nomor ka prudi ko mengitip ka di ka parents body pok ka jala ka jungi ba nomor ku mangla ai ka jingtho ki ngi don kumba pok laipo hajar ngut ki kontraktor ki battery pok ka jala ka jungi te ka jingkhot jong ka sarkar manta jong ki department ko fer ban doni ka renewal te ngi la ai ka jingtho nomor ba ki bun ki kontraktor na pareng ki battery kam Kibana ki district bapher kumno kirwan ban register ban renew ye registration joki hapo ki department bapher hangni hapo social pat khamtam ka jinge klong kata ka social distance lesi kala ban break mo ka jinge lum hangni hangtai ban lesi ki babun ki control balai phone yang ki district bapher ki pas ki jinjar bikinyo dani war ki kam ki jam jong kiru ka jinjar bikinyo idong bala kumo kilong hadu manta debat sakawairu ki kot kisla ki bangidon kamru kilang syam jinge dong baki trat terkar bapher mo kum kishalan ki kod fistam gini kitai te kai ki bangi ajing tho kolong ba yamanta ki trap bapher ba sarkar bari pe ki subha ba nginya corporate lang mo daga bangi ai ki jing tho bolong bangin exam shwa yamanta usnam hawi de be ki renewal ki kontraktor nomor ba kai bangi wat ka sipil diru nakalek central government kidang exam shwa ya kan ki renewal but kidon ki kontrol bena Assam ru association ru balai phone yang bawar Assam ru kidang pensange kidang exam soya kan ni renewal yang mentau senam telese ngibu ko jingkat ak bile bat mo nakal yang sarkar ru lese bakan perkhat ni bakan yekren barki chief engineer ki department fair ha bakila ban exam soya kan ni renewal jong ka decision ya ki kontrol fair hapo ka jala jungi